Kublai sibon ye pi baro ngapedang snobha ye pi ki basngap ya gani ke video kabadon ru ye ke jing hikai bat ye ke jingmut ke crowd halor jong ke jingja bat let's say ke jethu khana kan sa penlengo wat ye pi ru namar jong ke jing bom tip ye bon sin ka penjau umat ye ki tu ki bayo snow ye ke jethu khana bat kane ke jethu khana ke dei sapang jong u briu uberuspa kat ba udang syong hapo jong kane ke kali Mercedes bat hakmat jong kata ke surok kabadon sibun kilat ulayo i yala ujong ukpa bat yala ke jong ke kemina ke jong u kat ba kidang kerpat ya ke jingirap ke jongki hagasin kabaring kong hadin kat lai snam kane kade ke jingja ke shisha hagba uwei ubru uba ar phosan snam ka artai ke jong u bat uta udeu anwar ubala syong ha ke sit ke hadin jong ke kali ke ramdor ke jong u ka Mercedes da ke jingjar jar ula pe sabar na ke kali ke u usang haringkat bat kal air ke kriat hapo jong ke kali ke ramdor ke jong u hagba ula penkerpang yilade hapo jong ke kali ke jong u namar jong ke jingbun kam palat ke jong u ula pong yaki jain ki beramdor bat ha ka rendang kti ke jong u kadon ke we ke baje rolek kani ke de ke dak jong ke buram bat menta udon ha ga linti ke jong u kat ba udang thmu ban lek ha ga we ne ke jelang ke kraw ka ban long hapo jong ke nong ba Islamabad ha ga ba bun ba ki company ke per ki ban poi hapo jong ke jingalang ke kraw u driver ujong u ulanya ya ke kali ke jong u kum uta unongnya u betebet hanroi hapo jong ke nong ba kaladon ke jing block kali ke surkhai bha ha ga lintiya ke jongki kiladon ki line ki bajrong ha ga ba ki kali ke berdon saudong jong ke nong ba bat la ong ba wat ga bajek tiru kala haban sange namar ke jingjur palat jong ke jingdhang gali ya ga kirteng ke jong anwar baro ki bru ki tipi u kum uta ubru ubaru spatam ula pli ka laptop ko jong u ha ke de por chong thai ka ba sham la khmi linti ai bat ula bichar bnya ya ka jingkran ke jong u ha ka jingyalang sa shi sin pat ula penlai jingmut bha ha ga kam ke jong u bat ha ka jingmut ka ba marwei ke jong u bat kani ka penkhi ye u sha ka ta ka tudu jong ke jingjop ha ka por ka ba u udang samla kat ba udang pek ya ka dur jong ka laptop kumta ulayo sngaw ya ka sur joga jingtit na ka yit kali ka jong u ha ka ba min kong ka ta ka sur ka long ka ba jam sham la penle jingmut bha ya ka jingyo sngaw ya ka jingtit ya ka ta ka yit kali ka jong u bat hadin ka tu ka ne por ka ta ka jing sawa kala wan byang dei ha ka ba kum ka ta ka por ulayo sngaw ya ki artli ki sur ki ba sngaw sun ai ka ba ong ba sngaw bha ya raplam khndiat bat kani ke sur ke jongki kala sakut haka donut ke jong u kumta kloi ula penhap ya ke yit jong kata ke kali ke jong u bat ula peit ru yaki ula penhe yaki khmat ke jong u bat ula peit marmar ula yok i yake jingjau jongki umat ke jongki bat dei hangni ula yok i yaki arngut ki nongkrong ke bela teman ki bela yang hakmat jong ke kali ke jong u hanrei kini ki bru kim syam ladei ki weipat ki bru hanrei kini ki arngut ki sijur uwei udei ukpa ujong u bat ka weipat ka de ka kemina ka jong u kani ka jingyok i ka jong u bakidon ye ka jinglong ka de hadin khat lai snam bat ka bla penlong ye u ba nang shu kumno ban kuran kini ki sijur kim sham la i thu satya yu anwar namar ba ya ka dur khmat ka jong u kim sham la yu i la slam ba kata nadu ka por ka ba u udang khna khlam ka nu ku ka jingpen slam ha ka ta ka khlip mat ulai jubab bat ula mi ru na kata ka kali ke jong u bat ula ptha yu driver u jong u tat thadu banda like ke ni ke jing block kali bu shwa ya ke kali hasaj jong ke surok ulang bat hadin ba ula hiar na ke kali ke jong u ula yalam ya ke sijur ke bela teman harut jong kata ke surok kumta ningkong ula kali hatu pleyo jingbam ai menta kila jubab de ke sur ke betelot bakim syam layo ke nungru ke jingbam menta la kumba arsngi ai bat haba uyuk snow ye gani kasadam ke jong wahid kala jengan hangta kumta kloi hangta ulia lam ya ki sijur ki teman ha ke we ke restoran ke babha kabadon hangta hajan bat hangni ula penbet penbyang ya ke bam ke jongki bat ula ong ye ki baki de ban bam hadu bakinda kedang bat kat ba kini ki sijur ki teman kidang bam uru udang nyat ya lagi jongki umat ke jong u namar ki dangjau ha ke por
kat ba kini ki sijur ki teman kini ya bam hapo jong kini ke restoran bat haba ki le yu i kini uni uteman ula ong sar balai phiam khublai sibon ya kini ke jing isen ai ke jong phi yangi menta ke sngi ba menta le yo ya kini ke bam hadin arsngi ba ngim syam le yo bam ai bat uta uteman ula ong ngam ju mudur ha ke jing im ke jonga bangam juyo ban bam ya ke bakum ke ke jing bam ke bang bha meno ru hakisgi juga jing im ke jonga ulong u anwar ula pen skam yaladi bat syam la pen pawi e ya gata ke jing pen itu yu bat u anwar hangta ula keli bat ong ba balai bat ke igadau ula pen long ye phi ban im ha ke bakum ke jing im nalor ba baro arngut phelateman balai philaha ban krong kumni balai phim syam ladon kinu ki khun kin thei le ni ki khun chinrang bat une uteman ula pek da ka dur khmat ke basnosi kumta ula dam yala ka khli ke jong u bat ula ong kani ke de ke jingmi na ka pop jonga bat ka tanga ka jonga khun ulong kani ka de ka lok ka ba ar ka jonga hadin ba ka lok ka ba ningkong ka jonga ka ruksar ka la yapno ngala shong kurim ya ka lok ka ba ningkong ka jonga ka la tip ya ka kirtang joka da ka ruksar ngala don ar ngut ki khun uwe ude ukun senrang bat ka wepat ka de ka khun kin thai ngala julong unong khayi uba pawnam bha ha ka tu ko por ngam syam la de ubru ubaduna ka spa ka phau ka jonga ha ka tu ko por bat hangta ula sange sipor bat hadin kata ula peteng biang ha ka we ka sngi ngala mi na ying ha ka ta ka kam khayi ka jonga bat ngala haban ja na ying kumba shita yo ai onda haba ngala wan phai ngala yo sngo ba ukun senrang bat ka khun kin thei ke jonga kila shim ya ka pisa kumbasan pholak ai na ka jaka bu pisa ke jonga bat kila pet no bak na ying bat mar sun yo snow ya kani kat no ngadap da ka jing bitar ha ka ta por bat ya kani ngali thu ha ka lok ka ba ar ka jonga ka shanat bat dei na kani ka jingja baro arngut nangi ngidon hapdeng jong ke jingma bat om tangata kini ki khun ki jonga baro arngut kin om wan phai yingshu nadu ka takapor bat ngaru ngam samla sha shu yaki ba kendang wan phai seying hadin katu ka nisngi ngasa tip yaki jingshi sha baro na ka nong trei jong ka ying ka jonga ba u khun sinrang bat ka khun kin thei ka jonga kim samla dei maki ki bala shim ya ka pisa hanrei ka dei ka kmina ka jongki kalok jonga ke senat ha ka ba kala ay ka ta ka pisa baro sha upara ujongka na ka bata ka kam khai ke jong u bat kala kno yaki khun ki jonga yo anwar bat ya ka aisha bat dei hangne kala long kum batit da uturnam ya ka donut jong u anwar kala berngam bat penbor ru yaki bagi depan mi no na kata ke ying bat hadin bangala tip yaki di ki jingsi sha baro nga klam kren ai yala ka jong ka lok ka jonga namar hadin jo ka jing yap no ka lok ka ningkong ka jonga ngaru ngalalong kum uta ubriu ubarunar bat ngalale bom sot nyau yala ki jong ki khun ki jonga hangta ha ka donut ka jonga ngakwa yaki bangan pelat no yaki ha ka jing im ka jonga henry ublei jonga syam la sha satiranga bangan klet no ya kini ki arngut ki khun ki balui lui ki jonga kendit ka kam khai ke jongaru kalas dang bari kendu jeng ha ka kum kata ka bor bat hangne ngaladon ka jing du nong ka krau bha wat la ngala persang ban sim da ka ramru hanre ngan omla satia ban yada ya ka kam khai ke jonga namar ka don tang ka we ka benta bat kata ka long ba ngala dino yaki jing don jing am jonga baro nadu ka ying ka sam ka jonga bat ngila haban sa no hasurak bat thya ru kat shabalap kat shabasham bat ka ni ka rukom im ka jongi ka layat menta hadu kumba shi phos nam ai da ka bangila im ya ka ni ka jing im kum ki nong krong haba ki ni ki khun ki jonga ki la ja no jar nanga ha ka ba ha ka ta ka por u khun sinrang jonga udang don tang khat arsnam bat ka khun kin thai pat ka dang don tang kumba shi phos nam ai bat le se ladang khain menta une u khun jonga lada udon ula dei ban don kat ka ren yang ka jong phi kat ne ong u teman hang ni u anwar ula sha skor bha yagari ke jingkran jong ule ukpa u jong u ha ka jingkendit ke bajar jar hang ni ki khmat ki jong u kila slei de ki umat kat haduba omla shu banyat ya ki umat ki bala jaw na ki khmat ki jong u ha ki por da ga bola kan mauru ya ki jing ek ki ba kraw ha ki sngi ki bala lek no ha ka jinglong khna ka jong u hadin ba mau bat ka para ka jong u kam syam la ya kendu shu ya ukpa u jong u
ha ke jinglong teman une teman ubalatip ya ke kerteng jong da wahid ha ringkat bat ki umat ke bala terkhong ulaong kane ke de ke jingkwa ke khadu hakisgi juga jing im ke jonga bat kata gelong haswa bangan yap ngakwa ban tibba ukhun ujonga bat ka khun ke jonga ki de ban map yanga namar ka jing bakla ka jonga bat la kumno ngakwa bakin kuran yanga tangsi kentin bat kata gelong bakin map no yanga bat lada ki kila map yanga ngaru ngalayap da ka jingsuk bat haba ude teman ukuran ya kedi kentin dairu hangni u anwar usa itu yala ka jong ka kemina ka jong u bat kata ka dei ka shenas katba kadang syong hajan jong u ha ka ba kala i ya ka bam ka jong ka bat kala yam sngu si da ka jing bom la shu ban te lakam ban yo snow ya kedi kentin jong u kurim u jong ka u anwar ula ai ya ka siglat haka bat ula ong ya ka snow bha di khndet ka ka bat long jai kumta ka ni ka teman haringkat ka sur ka bala dap daki umat ki bala slay ka laong de hangni menta ngas nguthu bakane baro ka de ka jing bakla ka kraw ka jonga ka laong ha ka ba ka laong ru ba hadu katno ngam syam la don ya ka ta ka mensim jong ka jing sngu sunai namar ba ngala be no sabar na ka ying ya ki ki arngut ki khna rit hanre nga khlem perkhat ya le de ban ong ba ladangan be na ying hangno ki khna rit ken lek bapli bad dae ken bam kine baro kidai namarba ka jinglalot ye ka spa kala penmatla ye ki khmat ki jonga kala ong ha ka ba kine ki khna ki balului kila khotru yanga kum la ka jong ka kemi ka jongki hanrei mangapat ngala pen sngo sik thang ye ka jing im ka jongki hanrei mentapat haba ngayo sngo ye ki kentin ki ba khot mai ha ki skor ki jonga nga sngo ba ka donut ka jonga kan pach arliang kumta ngaru ngasukwa ban kuran khadu kumta ngadon kam hadu kata-kata ya ke jingmap ke jongki haswa banga nganiyap no nagane ke purthai kumta u anwar ula keli ya ke teman ban ong ba hatu philadon khun ne am menswa batno philasyong lasa menswa kumta kane ke teman kala pek bat kala ong hadin bagila be'no ya ke arngut ki khun jong ukpa ujonga ngila persang bon sin hanrei ublei syamla ay ke jingsuk lingba ki khun ki banga ngalakha bat kata ke de no sip jot ke jongi ngila lik ban pen i ala de syaki babun ba ki doktor la ke de ke bangi khat saying lani ngile sabaru hanrei kita baro ki sulong leno ei bat hadin kata ngila du no ya ki ei baro bat ngila kelalong ru kum ki bru ki baduk tasam haba u anwar ula persang ban keli ya ka jinglong jingman ka jongki menta kumta kila jubab ban ong ba ki linti ya kejat ki de ka ying ka jongi balada ka don ka jing sngosen ai na ki bru kata ka de ka jingbam ka bangi haban bam kat bayo kumta u anwar ula ong ya ki ba udei tang ublei ubala ban sngosen ai lam ya phi ngala du no ya ki ai baro ngakwa ban sim ya ka jingkit klik ka pura ya phi baro arngut Marsen yo snow ye gani kine ki sijur ki teman kila pat ke donut bat kila jauh ki umat hangta bat kila sedang ru bandwai na ka benta ka jingsbun jong u anwar kila syong ringkat bat u hapo jong ka kali ke jong u bat ma uru urialam no yeki ha kata ka ying building ka kraw ke jong u bat marsen yo i ka ying ke jong u kila lingo hadu kata bat habagi pek ya ka kala long kum ka ying sim ka badon buram u anwar ula penbaik ya ka wei ka kamera ka ba internet na ka benta ka jongki ha kata ka mala ka beningkong jong ka ying bat ula ong phila ban sa hangni ngan sumar manga ya phi ngan penbit pendang manga ya ka bam ka de badi ki wei pat ki jingdon kam jong phi hadin kata ulawan wei uteman ubalatip ya ka kerteng jong u da u rechwan ulawan hangni ban ya kendu batki bat u anwar ula ai khublei u bat ula kren ye ukum yala ujong ukpa bat ula ong papa kini kibru kidan hapdeng jong ka jingma ka kraw na kata ka daw nga wanra no yaki bat nga hapo jong ka jing nga kwa yaki bakin sa hangne ong urechwan da ka dur khmat ka phu samkhi bat ula ong phi dei sisa ubru wa bha nadu ba phi phidang khna bat barabor nga dap da ka jing sngo sarong na kata jong phi anwar ula ong bat kini ki kam ke ba phi phile ma phi ki de ki kam ke ba bha bar ki kam ke ba don buram de hangne kat ba ki kidang yakran une uteman uyo sngo ya ke kerteng ke ba ong anwar
Kumta kini ki arngut ki syukurim ke bela teman. Da ke jing sngau kendet ke besyirkai bat kila ong. U khun jongiru udei u kerteng u Anwar. Kumtau Anwar ula pen itu haki. Ya utau kpa u besyuri u urechwan. Henry ula buri pat ya ke jinglong ke besisha ke jong u. Hadin sita yau nang ta uni u kpa u besisha jong u Anwar. U Wahid bat ukpa u basyuri u jong u urachwan. Kile shonglang hang ta bat kile kren. Ha ke ula ong ba. U Anwar jupen i ya ke dur ke basisha jong ki kemi ki kpa ke jong u sha u rejwan. Hanrai u siya thu khana ya ke kerteng ke jong ki. Kumta u Wahid ula ong yu rewan. Ko para jonga u rewan. U khun jong pi u Anwar. U de u bru u babha hadu kata. Ngam syam lalap ya uno u bru u basebun tam kat u Anwar. Hagi sengi juga jing ke jonga. U Rezwan ula pek bat ula ong haga jing sisha. U Anwar syam ladei u khun u basisha u jonga. Ngadei u bru u bom judon khun namar bangam syam la syong kurim. Hanrei kumbakat san senam menchwa. Ngalalap yu Anwar bat yaga para ke jong u ha ke surak ba. Haba kila yang sabar jong kata ke wei ke restoran da ke jing yam. Kumta ngalalik hajan jongki bat ngalageli ke dau ke jongki. Bat une ukhna ula ong ba. Ngim syam la yok bam menta la kumba lai sengi Bat ula ong. Ini ipara jonga ila tangan hadu kata mama. Kumta ula ong lada pila sngop ha se mama. Bantit jing bam na kemta. Ini ipara ijonga. Bat day hang ni kiktin jong une ukhna. Kila penpat arliang ya ke doknut ke jonga. Bat hadin kata ngam penslam ngala aibam yaki hadu bakinda kedang pura. Bat u Rezwan hadin baula tip yakini ki baro. Ba kadai ke kemina ke jongki ke bala bek no yaki sabar na ke jing ke jongki. Kat ba ukpa u jongki pat urang don sajengai na ke kam khai pateng ke jong u. Haga bakum kata gapo. Bat haba u yo snow yakini ke jingjia baro. Hapo jong ke sadam ke jong unu teman u Wahid. Kala don ke jing kenyu ke bakrau. Badai hang ni ula sedang ban sengu thu ba. U Anwar ula bandai u khun u balai ja u jong u. Kumta da ke sur ke bakhenyu ula keli bat ul ongko para syaipat kata ke kena kentai ke don menta. U Rezwan ula jubab ba ka khun kentai ke jonga. Kala syongkha ha ke wei ke jing ke bahe hapo jong ke nongba hakarichi. Bat ulok jongka udei u civil engineer. Bat baro arngut kiri khon ki jonga ki don mata hapdeng jong ke jingkeman. Bat hangni nga sngo thu ba kani ka perthai ke jonga. Bonsin ke juwan ban syong hangni ha ke doknut ke jonga. Ka ba longru ka longying longsam ka ba suk bat ka ba keman. Kumta kani ke jing tharai jong u Wahid kala nang kraw hangni. Kumta ula keli ke kerteng jong ke kena kentai ba kadai ka Aisyah. Rezwan ula snow pela hangta. Kumta ula ong ho. Bat ula ong kumno fitip ya ke kerteng ke jongka. Kumta day hang ni ki umat kila jaw na ki khamat jong u Wahid. Bat da ka sur jong ke jing jaw umat ula keli. Hatu Anwar ula jukran sapang jong ki kimi ki kpa ki jong u. U Rezwan ula jubab ba. Usu tip tang ya ke kerteng ke jongki. Kumta u Wahid da ka jing pat doknut. Ula yam da ka sur ke bajam bat ula keli. Ka kerteng jong ukpa u jong u udei u Wahid. Bat ka kerteng jong ke kemi ke basisha ke jong u kadai ke rutsa. Bat ka kerteng jong ke kemina ke jong u kadai ke senat. Marsen yok snow ya kini u Rezwan ula lengok bat umla ban ngek ya kata. Bat ula ong ho Henry P. Kumta haba yok snow ya ke jingyam jong u Wahid. U Anwar bat ke senat. Kila marek hapo jong ke kamera. Kumta ula yu iyo kupa ujong u ba ula yam hang ni. U Anwar ula pensisha ba baro ki jing sisha menta kila pau sabar. Kumta ula lek bat ula yang hakmat jong u kupa ujong u. U Rezwan ula ong yu Anwar. Pitip udei u uni ubriu. U Anwar ula pendam yala ke jong ke klik ke jong u. Bat hadin kata dagi kmat ki balai jau umat ula ong. Menta ula teman Hanrei ngetip. Ba uni udei ukpa uba shisha ujonga. Marsen yok snow ya kane u Rezwan ula snow lengok hadu kata. Bat ka syena ka badang yang hajan jong u. Kala yam bat kala jau umat. Bat makaru kala penti kena hang neba. Uni udei u Anwar uba ka kala be mensyua.
da ka jing kena bom de ya u bat ya ka para ka jong u ka Aisyah. Kumta kini ki sijur ki teman kata u wahin bat ka Shenas. Da ka jing thang bat ka jing snow sijur. Kila dam haki kijat jong u Anwar. Bat kila kerpat ye u ba un map no yeki. Kumta u Anwar kukhak ula shim yeki ban ra sejrong bat ula ong. Ka jing yadei ke jongi kamut. Ba phin kta yeki kijat ki jonga. Na ka benta jong ka jing map. Kumta da ka jing yam kthang gilaong. Ngila le ya ka ba bakla. Ngila pensitom bain ye phi menta la kumba shi phosnam ye. Kumta ngitip ba phin om la shu da le ru ban map yengi. Hanre kat no ngi dap da ka jing sngo le ran ke ba kraw. Om slam hadin kata u Anwar ulanyat ya lagi jong ki umat ki jong u. Da ka jing skapjar ula penmi haki bat ula ong. Ha kata ka sngi kaba phila brat yengi shabar na kata ka jing ka jongphi ka jingade ka jongi kalakut menta kanu ka jingim ka jonga bat ka para ka jonga ngidon kine baro kidei jong ude ukpa ubashuri yengi kumta kam semladon kanu ka jingade jong ka snam ude ukpa jongi bat nadu ka por ka ba phi phila kalabamot naga jing bakla ka jongphi ngam semladon kanu ka jingbitar lani kanu ka jingpi huny watang khendiat ru kumta ngan sim manga ya ka jingkit klik yepi hanrei ukpa ujonga unsa bek ureswan kumta ureswan ula kedup yu Anwar bat ula ong kanu ka rai ka badai ka dei ka jongpi hanrei nga kwa yepi ba phinyakran bat ki kimi ki khpa ki ba shisha ki jongpi kumta u wahid bat ka Shenas kilaong ngiru ngikwa banyo ya ka jingmap na ka para ka jongphi hadin kata ngin salik no nangni kumta u Anwar ulaphu samrkhi sukijai bat ulaong ngala dab ban map ya phi la slamba watla ngamla ban ya kendu mentaru hanrei nadu ka tu ka ski ka bangang ya kendu bat phi ningkong ngam syam la kenta ya phi bat ngala le bharu ya phi bat ka Aisyah ru kan sawan hang ne tang khendiat por haringkat bat ukurim ujongka namar kata phila ban ya kuran bat ka kumtau Anwar ula phone saka Aisyah bat ule thu ya ka ei ka bale jia bara bat tang khendiat por ka Aisyah kala yo ban poi hapo jong gari yin bat marsen yo sngo ya ka khubor makaru kala don ka jing sngo kta ka bakraw bat tang khala kala yo ban poi bat rung ha ka ni ka kamra ki khmat ki jongka kila kendit marsen yo i ya ukpa ubashisha bat ka kemina ka jongka ha ka baki baro arngut kila yang de ka jingkhnyo ha kendong jong ka jingkhang kumta kila tur sejan da ka jing sngole ran da ka jing jaw umat ka bashirkhai bat da ka jinggerpat ya ka jingmap bat ka Aisyah ru kalong thik kum uhumman u jongka hi kala pen i ya ka doknut ka babha bat kala map no yeki kumta u wahid ula kran da ka sur jong ka jingjaw umat ka bakraw habanga pek ye phi Aisyah nga i baka dur ka jong phi kalong thik kum ka kemi ka jong phi hi bat ha ka jing em ka jonga nga kwa tang ya ka jing map nagi khun ki jonga kata ya u Anwar bat ya ka Aisyah bat ngati kena ba ublei un pedang ya ke jing dwai ke jonga bat mentang ala yo ya ke jing map ngala ban yap de ke jing suk na ke ni ke perthai ulaong kumta u Rezwan u lok jong ka Aisyah bat baro ki badon hangta kila batai ba nadu ba ki khun ki jong phi kila map ye phi kumta phim don kam bandang perkhat ba phen lech shawai pat bat udei u Anwar u ba haban sumar ye ki ha ka jing im ke jong ki baro bat ha ka ba kadu baro naki kila kut jingmut ban im ringkat da ke jingkeman hapo jong ke jing jong u Anwar bat hadin khendiat sngi kani ke jing kala dap da ke jing phla ke bajar jar u wahid bat ke sanap kila pendon kam da ke jing sngo le ran kila pendam yala ke kli ke jongki ha ke bakum ke ne ke por kumta u Anwar bat ke Aisyah ru kila sngo thu ba kani ke jingmong ke jongki kala ban simpor bakin yo ye ke jingpen khia ha ke doknut ke jongki kumta u Rezwan ha ke jing start ke jong u ula pensa ye ki ha ke we ke jing ke bathmai ban yo ye ke jing sumar kumta kani ke ji thu khana kara kut no hangni lada ke ni ke video ka ai jingmen toy ye phi sngo pha sa like ya ke ni ke video namar ke jing like ke jong phi ye ke ni ke video ka pen seluruh yanga bangan nang wanra su ye ke bekum kini ki video
ki ba don ru ye ke jing hikai ba ke jing snang halendat jongka khublai sibon tat hadu be kendu ha ko weipat ka video